Ki pulit ke East Khasi Hills hakan Rio Terik Unailar kila kem mikila ingut kinong to baik na pen ursla bat kini kibla sha kem latip kerteng kum u Johnson Mauyong ukerman lang Mauyong bat u direntan tongsong nakaliang ki pulen kila yala miki shkiyen kashari bantian bishar bat nakaliang ki yen kashari kala ai por lai singi ki pulen bat tokin. Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically polluted hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinre ka jingmi cha bo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan